Ka jingelang jo ka executive committee jo ka KHDC haksni palai kala shimbun kirai ke bakerki kibadon kam nakapta jingyat bet ki kam bat ki balawan ra ya ke jingyatai hapo ka dorbar ka bakarpang ka ba arsngi kamat sedang haksni thoding. Habakren sikilat pathai kubor hadin ke jingelang u deputy CM ke KHDC uba PNCM ulai thu baka jingelang kalarai banchim ya ke jingekran ke bakarpang hakabaya dei baka jingdon kam bat mang pisa jogi kam ke KHDC. Kamat baikran kadai halor ke jinglut jingsep habaya dei baka jing pelong ka Monolit Festival ka Banetrelang happening katanat arts and culture ka KHDC bat katanat tourism ka Sorkar Jila. Watlai ke jinglut pisa en bay tak katanat tourism Henry ka council kan hap hi ban mang pisa kumba sipaulak yo don kam hangdeng tei ke jing penlut ong uba PNC. Barwan ra ya ki kam ki bakam don kam apo ka DC councils. Kebanin kong kalong bangin ra ya ka supplementary statement ne ka bangin apa supplementary demand maka jing don kam ki jadi de bakajing perlu presep jong ka khasil autonomous DC councils. Nan try nuk sai pi kawai ka DC council ka tarai banyak cakmat ka jadi bat ka Monolit Festival ka ba ka perlu dike expenditure watla ka taru na leng council ka na bandon some budget hagi ka art and culture ka bang imis ban pendung ka budget hakani ka session ka bladep na daw ngidon ka bang ra biang ka supplementary statement hakani ka special session na syai ka bangin erma khandian na ka banta ka art and culture bang yo ban pelut khandian la se ki jinon kam ki ba manu mana hagni hang tai hagi de bakane ka Monolit Festival kebaru haji de baka pension jongki MDC ada biti ba don MDC ki balali sha high court ru ban dawa haji de baka pension jongki yang jadi bani nang kaleng jongi ila shu bo biang ka dika supplementary statement jongi na ka bentar ji penlut ki jadi baka tu ngun ki MDC bagi don kamban aya ka pension ke jongki don ka tu ni jing penlut ba don kam kerki aga bayde baka legislative jongi kita taruh ngabuk biangga erma katwane nang ba kinyo ban penlut hari ki kendiat pol shwa ba ke financial year nang ta ga education department ru ha last session ikam don allocation ni haji de berka education department de mentaru ngabuk katwane ga fon na ke bentar education department kenang bang ini ban penlut haji de baki jing penlut apa ke education department kita gelong katukan ni ki bayade bad ka financial statement ni ka bangi ong ka supplementary statement ya supplementary demand ka bagin place la shai ka sngi don kam karki kadrai ka pikan mau ka ni ka executive committee ka adap la ong bara idon kam makum kumno ban pe bahar ka jide ka jintri kam ju kishnong ki thao kam tam ka jiya nang bon ju ki jing sniu ling baki babun ki jing sniu bar kum juru ka jide bat ka jing rung katap ju gidigi beriu ki bana bar klem ki nuki nuki regulation ke bishai te kumtang ina penbei na kaleng isi bangin wanda ya ka amendment ya ka administration of ilaka act 1991 ka bangin wanda ya ka amendment bill menta 2023 hakani ka ilaka hakani ka administration of ilaka second amendment bill arjar arpulai inyo ya kaban pendung ya kateng jongki senglong mi ki seng samla kandon ka social vigilance committee nang ta komjuru haji ngadei kador bardong kador barshnong bat ka kamram juga kador barshnong kamram juga kador bardong bat bakanong mandatory haji ngadei bat ban maintain ya ka shnong register ne ka record shnong bang abanong kanang bangin sotho ba ki bawan shong wan sa dei bandon ki record ki bashai nang ban like na kinun ki kam sniu bagi employee ka ban yo ru ban sutu ada don kanun ka jingla sniu ru leng bagi record ngin state ban yo ban identify kani gorong very important nomor ba ngidon kam ban wan ra ayaka ambition be tang hak ilaka wan hak snong ki thau ki jongi te kita girong ka way pat ka bill ka bangin wan ra ka bang very important ka doni ka urgency kumba bitia ko jingjia Manipur manakani bon ki ban pet sani ऐसे कि वी की जलार में ऐसे फिर नंग बन बताई कि जिंजिया ada gidon pa kani ka
amendment bill ke jongi bagi dia berka admission of ilaka second amendment bill arja apply kanirap sibun naga benta jongi ban issue ke certificate do kamlong shoot tang kawai ka certificate handwrite kanlong specifically katkum gijai certificate kibangi di ban issue kani kanirap sibun naga benta jongi ban restrict ban long vigilance hari dia dia berka jurung kibabun beriu nabar dan kampawanra jia dia berka appointment and succession of sorry kamu benong jia dia berka hima nongklau jia dia berka election of CM deputy CM hapo hima nongklau la pha mensua penbai katum ka observation jongga DCA kidon katu kat ni kijing penbai kena ka ising ayo ban penbai kita kijing penbai bari kan ingin place la shai haka station ban recall no ya ka bill ke barim ban bu daga ba thmai na ka benta ka jiri bakani ka himanong klau bat kumjuru haka jiri baka trading by non tribals haka station ka ba mensua usne marja ka kandai la dangam dakla apro ngila pangas ka tu ban repeal no ay ka barim ten re namar bakadon ka tu ni ka observation ye kadi nam daga urgency ke jongi ngila recall no ay ka repeal bat ngin bo bai daka amendment nakanega existing trading by non tribals kaniro kan nong kawai naga mat ka bangin bu haka jingi de bakanika session gidon kiwi ase kibang ni nangla ban bu ase dang non kapor sibit ngala sha tingin sampai ya gidon kaman bu kita kilong kat tukan ni kibang ni ya karena kanika session arpar bat arpu san Kani ke moneri fest. Kasi komen kadang lek assessment menta idang prepared menta kan no bagila banla mana kalian jungi ngin ban kamban pelut siting karu kade kawaram hari subu ibu haka head ka jungi khandiat yo la se don hang hang tai ki on scene expedition ke bagian kam la se kerki council betan do ni nom lot pisa hari subu haka de ka supplementary statement jungi sepolak la se yo don kanu jinon kam jungi Bayi nak kalian kasih government tourism department kan hadin balakut ke Munir Festival kin Syong kin sutu kan no ka jinglut kan no ka jingmi lese na ka tu ka jingmi ila ban ai kalang ka share ini ka kan ni ngatang na ban Syong dan kan hapen council bar ka tourism department ban discuss yenu ban invite yenu ban yu kan ni kan ngatang ni hapen Syong ban discuss kan ni ka sino mta ngatang ya ya bangala ka fast monolit bar ka second monolit inong more or less kumtu tendai la sedang bandon additional hang yang tai katang kasyong kan ka join committee jong ka tourism bat ka discussion ni kan long ban head ya kan ni the way na kid court jong ka executive committee juga snong kid court kin long na kirang ba na ki seng sama ban na ka seng long ni ban thau ya ka kan thau da ka dorbar snong ka kam jong ki kalong bai purely nak banta banong vigilance hak jing de kinu ki kam snew ki jing le snew hasnong atau ban penne ya ka syong suk song san hasnong atau bar kam tamru ban yatri rangkat bar ka sorkar bar ka district council bar ka hima bar ka district administration but ikwa banak deu hakane ka ain ka jongi khnang ba ka e ka bangine ka long kat kum balak deu haka ain men bar ka tourism ka jingmi ka long ba kato kan person ka depan yo langka share hang ni dang ya ke proses menta ngina bentip yaki te hadin bangila pentip yaki dan ya respon kan no ni ibabon kin participate ngathai bitip ha hadin bangila pas iklan bill haka district council ke jogi ila pha cha DCA but law department of state government hadin bagila examine ye ke bill kidon ki observation jong ki ba ongkum ni ba ki ya conflict bat ka khasi lanye jak jungi ki pen phai bang jangi daga jingmut jong ki ka long ba ki tu ki close ki baya tengko ban pen bai ki ba de kan ni nakaleng jungi ka isi namang ya constitute ya ka committee on clan bill ka ba head daw ba bindo lanong ngila endorse hi ba bindo lanong ban study ya kan ni ki kila syong arsin laisin bar kila report menta syangi bar kila persangkat bala ban penbiang ye ki observation ki ka query jongka DCA ka law department
But ya kan ingin surprise hapok ka house la syai kasi ban discuss mo ya ka observation jong ka state government bar kumju ro ya ka clarification jong ka committee ke bangla syania haba bindo. Kashni pada ka syong ka house la syai kumdu ban ya chakmat ka kan bil. Ke itu kijing tu. Tin klan tu ka don. Khasi la ni chak. Tikum kita abi. Kumul dah hang te ro ka don tin klan hang ni ka don kaya tungku. Ba ar kalong ki ong ba ka khasi la ni chak bat ka klan bill ngishna na ka ju ka source of law. Paragraph 3J ni jing na makamanga. Ke ngishna na ka ju ka state government ong balai fi warsna ka separate bill balai bimju amen ya ka khasi la ni chak. Ke kita rung yang discuss na kaleng committee babindo labu ki jibut jugi tingin pe ka house la chai ka ong.